Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore. Kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabarni. Na benta ke jingkuli ka jingsio ka barek but pila banle group ban kuli da ka education loan. Pila aruban syukola hu number kandai nyo saw san riu pranor. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kahinyo trap border dispute redressal forum hakalai phui terik jumang arja apulai kala ujor hau chief secretary jong sarkar jala uba Donald P Walang halor ka jing pakhang lenti jong ki karbi yaki penar ki pasa hakishnong ki baha hapo ka thain block 1 ka kum ko jing thu jong chairman ka forum uba chandame sungo hak jing ekran ba Batisi TV ulong ba ki karbi ki la pakhang ya ka surok hakishnong min I pawang ka baha hapo ka thain khanduli para ka thain mukro ka bami samukai lum tiben bat inghin lanso ulong magani ke jing pakhang ki karbi ya surok kalong bat pinsertok ki kasi hado bakin pendam hakmat jongki halor gani ka forum kala kentu yu chief secretary lingba ka dorkhas bo untuk lor mador halor gani ka kam bat ban phap phai biang ya block 1 chaka jala meglaya ke jinge ka ba ki pai no som snong jongi menta hapo block 1 ki kendu te ki pai khasi pnar jongi ki badon hapo block 1 menta kimat ya kajing kordit om syutang kajing namar balai kadau kalong gane nadu bagane ka karbi anglong autonomous council kawan ban set up ya katu ka interest check ke badon ka snong khanduli te nagali ang snong khanduli ru ka persha ya katu bat kila lej ban ratno ya katu ka interest check nagane kadau ke mi no kata kajing esnyo perjai ben riu ke te gladon ke jing pakhang lenti ke jing pakhang surok mar keliang ki karbiru kim sha shu ikasip nar ban hiar sitei bat ki khasiru kim sha shu iki karbi ban ki shane spo mekalaya te kabakta pat ya ginong sok strong jungi gadei gane ki karbi kim sha shu iki pai nong strong khasip nar jungi ki badon hapo block 1 ban 1 year 1 heart ke yeu ki badon spo mekalaya te hoi kisha yagi berujungi ban lech ki yeu ki badon sepok area jongki tang ba kajing galong gane ki nong thit yagi mar ki mata lani kita ki yeu ki badon sepok karbi anglong asam kim thit yagi mar ki bangi ngi penmi kum nuksa kum kisiar ki belang ki sniang nang tau khau nang ta ki jhur ki khniang rendia bat ki wei ki bagi nong rep jongi ki penmi hakani ko por hi te karukom 1 year 1 heart ki berujungi chate galong Kim yo ban ra da pisah habaki kiwan yo kira baik dagi mar kum kan usangan ai kira kisiar kidi gitu kisiar nang taken yo pisah pat ban tir jingdon kam jungi kum khaw lane kum ka melu kum ka sini kum ta ter ke te habaki negi mar jongki kimla shu bandi kam don jing mur shu bikin lejeru segitu yo karbi te ke jing galong hapok area jongki hapok snong ki thau jongki om don dukan he om don ki yogi hat ki bala ban psa ki bala ban pendap ye ki ken te de ne dau menta ki sem jing bha ki don hapading ko jing kordit ku banga ong meni sekaweru hapading ke jing pa ke jing sistom mo wan hapading ke jing pa ke jing sistom ru kim sai ki berujungi ban lech sumar ci hospital ki badon chene spo juai spo megalaya hoi ki don ki hospital spo asam ru mo spo karbi anglong wi ki ta de kim khang tang ba ki berujungi ki sem jing badle kim nang ke tin ke thlik ki kren naga karbi ki kren naga asamis ki berujungi kimlang ke tin karbi kimlang ke tin asamis kimlang ban tho karbi kimlang ban tho asamis kata gadai ku be gijing te wala da kham jingai makana kal tiru ki kham suk ke lek gawan shane namar ba ki suk ke tin ketlik ni ki yo ban kren naga tin khasi ni yo ru ban kren naga tin jentia te ga ne ka we gijing ga ba ki berkeman ka ba ngi penpau bat ni ajing tho chief secretary bat sekawai kebangi kerpat kelong ban weng no mardor ya gane gejing ya gane gejing pakhang lenti namar gitip ba gejing pakhang lenti hi kelong be ain mo ladang ipe kat kum ka ain lada khang no karbi yo khasi lani do khasi yo karbi ru tang ba halor gane gejing jia ka jia karsan khan ru tarik jong banai bela dep mo te hadin gane na geleng jugi ge kendu ye DC ru ile chim khia gane ka kam ka khat khandai tarik kali kendu RDC SP West Karbi Anglong West Inche Hill sejuai hane ke jinge kren ka poi sei
mangi ki social organization ni ya kendu ya EDC pa di SP jang West Karbi Anglong ha arpa sa rek jong penai April beladep hendrai kataru kampoi CCA but haka arpa san tarik jong nu benai arpa ulai tarik ngapa kala arpa ulai tarik jong nu benai belad jong nu benai kidang ye kendu hangte khanduli SP ba DC na Karbi Anglong bat na West Jaintia tang bahaga ni gejing keren ru kimpoi se gejing senga ku jingmut kinong khanduli ki apa hadu banayok kata ka official letters na ka Karbi Anglong Autonomous Council bala pendam na ka tax kit hang taking ki kloy ban yesu tang balanu lano kan wan kata ka official letter ka Karbi Anglong Autonomous Council ke nemar bale bagi Karbi rugi ong ba we balebu ban pendam ting les ngau jam dau ban ni ajing tho chu CM jumi ka council jumi badale leru om de ban geng ka tu ka tax kit tila da kum ni pen iba kata gaji ngesuk kampat poi kadang selempor bahaban poi gaji ngesuk te gibri jumi ki ken ujung halor gani te sagawe om de shu tang sikini ki areas khanduli kani kalapur wat sikini area ke badon sipang mukro ru kum sipo mujem sipo dingler sipo lamarang segitu ki thanyru menta ki dang don ki sebut hanga ki dang don ki videos bagi Karbi ki lakhang lenti ke juhi kumba ki le chani stan khanduli ki bri kum yo su banyalek ban yawan ken ban le yo le hat kum ta ter ban le wat dawai de shin te naga benta kan ni ka jing ni wan ye kendu menta ya chief secretary ban ngi pentip ru chaka sarkar bag sarkar kadai bercim thia mardor ya kani gijing te hangni ni don ruban penpau bahaman lagapor baga don gijing temu ban pen beyo pur usam ki ne ki jai ban riu Karbi ki wan pendik be ye ki briu jungi hagani ko nganga kren hangne gijing shisha daga badon ki nongrim house nem chejar khandai spa riu peu khandah nyeu peu baladon kata ka jing temu ban jurip ye ki tegi jaka ki badon chengi kete chpok khanduli chpok mukro chpok psiar kum ta ter ha kata ka poru ki Karbi ki wan ban torsho re ki briu jungi bat ki briu jungi ki hap ban phet refugi chpok baratu mukro aga slem khat khandai spa nyeu peu kata ga dai ga refugi ban kong nangta house nem ar hakapor bolong chief minister iba eke molong na megalia bad profila kamar mahanto na po asam hakato ko poru kadon gi cikmu ban penbekpur kini ga ar chief minister glawan hiar ka sinong khanduli hakata ka poru ki Karbi rengkat bar ki militan sebab her jungi Karbi kilwan ban bercitom ban penjinjar ki briu jungi bad ki briu jungi ki hap ban her sinong biang cepok sak senang cepok sekwe geng haus nem ar hajar lai bad kum ta ter ki snem ar hajar khatsan rukum juhi kami biang kum gani gijing te hakan ni ga sin ka mentaru kala don gejing temu jongga sarkar jongi ar sarkar ban penbeyo purusam kamut ki Karbi kilale biang ban pendik gi briu jungi te kane gejing ikan at ka bami nadu na khanduli sedu chathan barto mukro mujem siar kadai tangga bu jongi Karbi ban penjinjar gi briu jungi ke namar kam dei ban don kata gejing huri hura namar ba kane ga jing huri hura kam dei ka ban kata gi pai ba kage jing shisha kidai ban le dak tiga anken tamba ku melong menta kikta pat ye galej ye wan kikta pat ye ga yew ye hat te gi briu jungi ki sem jinge hadu kata te sagawe ke ba nganga ku aban persai ye gi briu jungi bat kumju ye ga sarkar bat ye ki paralok Karbi ru kumju le se gila ban pe ye ni ka khubor mo namar don ki Karbi ru gi bas nyau thu lene gila ban pen translate ha ju kupor te ne galeng jung ngakum charman nga ong ba dalai leiru phim dei ban pendik ye gi briu jungi lada pi pendik ye gibriu jungi ki badon sete nyiru ngimbanse ban pendik ye gibriu Karbi ki badon shene spo mikhalia ke lada pi khalanti ye gibriu jungi ban wan ye wan hat spo mikhalia chi ye ka baki ki la ban ye tren ki la ban ye di ban ye thit nyiru ngin khangan tino ye gini ki Karbi bakin om yo shu ban le chi ye wi hat ki badon shene spo mikhalia ke namar balei ba ngiru ngimla ban sha ye gibriu jungi bakin sem sitom bakin sem jinjar bakin sem jing kordit kat baki briu Karbi pat ki badon spok mikhalia kin im sahu te saka weru kadon ka plan jong ki Karbi kaba UCM jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ledep krenshai wong ba ka Karbi Anglong Autonomous Council kala thung ye ki vigilance committee ki border areas bat ki member jong ki vigilance committee kin long be ki to ki lokal ki badon situ ke kinok song chunong ki badon situ bat ki ne pat kin aya ke jing tip segi chaka council bakin yo le ge badon kam tegani ga dei ka plan ba chlendet jungki ban pendik ye gibriu jungi bar kala don ru ke jing kren jungki ba dag bale kumne
dah ka bakhangi gelti singking kini gejai beriu khasi penar hang ni kim don ye kim don hat kim don dukan ki bahe ki bala berpesaban pendak bam yiki hang ta kin sasaran dar kin sa pendem hi kane gede kewe kepelan ke jungki bat sagawe ngamut benong haga jing ye dei bat ka jingkam jong kewe ka sing ka bakerteng ka UKPO United Khasi People Organization kebami nang ni na po blok tu tharai keba long advisor bai toi ba nivel war toi ba ratane te kini ki kren hamin diaru ki ong ba chipeu hajar ngut ki pat khasi penar ki badon po karbi nglong ki kwa badon po karbi nglong asam tine kaliang jungi ngi penrem jur ya kini ki ingkhong selang mat da ka bathok ba syukur ya ki briu jungi ban nga kentur ya ki briu jungi kim dei ban ko ngu kim dei ban nge ya ki jing kam la ni ki jing kren jungi ni ki briu tang makihi na kapenta ka jing mentoy le di simet ba ong kumta mangi ki pa nang song juga blok 1 dan leleru nyim kwa bandon cepo karbiang long asam namar mangi don la ka jong hok ngindon la ka jong nong rim ban don bentalang cepo Meghalaya ba cepo kari kasi jantia jungi hi te nakaliang jungi sa sikentin ba ngindon ban ong ba haswa ba ka sorkar Meghalaya kan ya kren Badu Chief Minister Assam na kapentaban pendej uno purusam hapdeng kini ki arjela haga jingi de bar ka blok 1 jungi denga kentu bar nga kerpat ya kan ya regional committee rukum ju bagi de ban le jurip shadu ki chinong ki thau ba kut jong blok 1 om de ban le chikito ki jaka ki ba ki bonglong shuga bakut ki badang long pedeng ki de ban le shadu ki to ki jaka ki bakut jong ki chinong ki thau jong blok 1 khana begin tip barau ki jingi shisha but kentang ya wai nga ong kerpat ru ya Chief Minister jong jela Asam baru Chief Minister jong jela Meghalaya ba ya ka blok 1 jungi dei ban bri transfer back kat kumbala dep sorbe dagi Ardali District Council haka kan ye bat arap heulai February kat khandai spa san peu pra ngi yeng back halor kan ne ka joint survey bale dep le kat kum kini ki snem bangal kedeu menta bat lada Chief Minister jong ka Asam dan ni Karbi Along Autonomous Council kim ai ni kim tre ban pendep kan ni kamri transfer ya ke blok 1 ya ke jela jungi dalele Chief Minister jong jela Meghalaya dei ban jasoy ya kata ke MOU ha ka arpeu pratarik jong ubnai January jong snem hajar arpeu UCM jong ka Jainti Hills Autonomous Council ba thombor chiwat rengkat lembat ki saungut ki executive member bat khat wengut ki MDC gilele hiar spok snong lamarang king bat gilele jurip gilele yo ide jong ki khamat ye ki jinglong jingman ju ki jaka puta ki snong ki thabat ki briu jungi ki bapalat san hajar ngut ki bayadon lang ha tu por te haga jingi de bat ki jingjia ka badang sujian mentan hi ki briu jungi ki badon site spok blok 1 spok elaka labang nang pulut pangam reliang te nyimla ban len bahaka arpeu santerik jong ubna April hadin balakut jong jingyalang jong regional committee mai ba thombor siwat CM jong Jainti Hills Autonomous Council bat riba asnga bahlang dhar deputy chief minister jong jela Meghalaya kilele hiar syate chnong khanduli haka jaka badon ketung intri tak skit ya ketangim la ban tang baga besngo sui kalong tat hadu menta nagaliang jungi kum ko forum bat nagaliang jungi pai nong song chnong jong rilum jantia bat jong blok 1 ngimpat yo jing tip AA ba kila ajing tho le ne ba kila kren bat chief executive member jong Karbi Anglong Autonomous Council aga jingi ba ka PI ko malong menta ka Karbi Anglong Autonomous Council kam shania tang haka Assam government tang haka state government ban le gani ka kishim khia ba bat kishim rat ba hi halade kum council naga penta ban ya lau jong purusa di balai par council juni ka sngap ja balai gamong helor gani namar ba ka council hi kala tip syai ba ka negi jaka bal wan penyeng entry tax gate ka Karbi Anglong Autonomous Council ka hapura hapo upur usam hapo ka jurisdiction juga Jainti Hills Autonomous Council kat kum ka notification 13 April 1951 te ngabu jingkali balai piting hadu kan nek ni namar nganur barong syai ba kajing bom la bani transfer ke blok 1 jungi hadu menta benne ke de tang kajing khawet bat kajing ting jong kibriu jungi par kham tam e jungi nong yalam jungi te nagaleng jungi kum ka forum ngi kerpat ngi dawa ba ngi kenturu ya UCM jong ka Jainti Hills Autonomous Council pa phide bersim khia mardori ke ni kajing e jong kibriu jungi
ban ya keren ber Karbi Anglong Autonomous Council kena ban ngila ban weng ye de jing bat kumju ban retransfer no ya kan ni ke kajungi ke